te imar bakor pangru. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step kilong. Menteri rang badu kali Narendra Modi ula penpena patba ban pentri kam ya ka janata curfew kabalong ka curfew patba bakhat saw kenta kabalas dang nadu hinyu beje menta ka step hakeleng kali. Menteri rang ba ka jela Konrad Sangma ula kentu ya ki patba jela bakim dei ban sungu klumar halor ka jengkhang ya ki dukan bat ki yo ki hat da ka ba pentikna ba onam dan ka jengduna ki marbam ha ka jela. Ke Indian Railways kalale ting bante lakam ya ka jing sapriang ukhyang jingpang coronavirus da ka ba pensangi swashipor ya ka jingya kiral ki khubor ki babnya Menteri rang ba du kali Narendra Modi ula penpena patba lingba ka television haka khat khandai tarik menta ubenai ban pentri kam ya ka janata curfew kabalong ka curfew patba ka bakhat saw kenta haka bala kalasdang nadu hinyu beje menta ka step hakeleng kali khnang banyada na ka jengyabet jong khnyang jingpang coronavirus da ka basyong halayeng bat banung ya jan paramet briu. Narendra Modi ula kenturu ya ki patba kari bagi de ban penpau ya ka jing sungu ya ki tu baro ki bala tre shitong ban yale ya ukhyang jingpang coronavirus da ka bathap kti bat tit beje shibet ka janmit ha ka por san beje umudi ula ya ru ya ki patba baro ki bala ai ya ka jing kersan na ka benta ban pentri kam ya ka janata curfew khnang mante lakam ya ka jing sapriang ukhyang jingpang coronavirus ka jingkhang ya ki kali kamai ki dukan bat ki yo ki hat ka bahadu arpusa kenta ha Meghalaya hinen kesi kalalong ka baseso Menteri rang ba ka jela Konrad Sangma ula kentu ya ki patba ka jela bakim dei ban sungkuma lumar halor ke jingkhang ya ki dukan bat ki yo ki han da ka ba pentikna ba onun dan ka jingduna ki marbam ha ka jela hakani kesni ki patba nong shomshnong ka jela Meghalaya ki la shong halaki yeng ki sem kat kum ka jing betha ka sarkar khnang ban lan na ka jing sapriang ka jingpang coronavirus bat ban ai jing tipru shaki patba shaphang kani ka jingpang hinin kesni la tipru yaka kum ka coronavirus awareness day hakaba ki patba ki la yo ya ki jing pensungu tho shaphang ka jingpang coronavirus lane covid-19 kinong tray ka Shillong Municipal Board hinin kesni ki la yo ban senret dawai habun ki jaka ha Shillong kum shibenta ban wanra ya ka jing yada na ukhyang jingpang coronavirus kum shibenta bante lakam ya ka jing sapriang ukhyang jingpang coronavirus lani covid-19 ka sarkar Meghalaya kalaong ba kumba 8,000 hadu lai hajar mut ki samla pule bat ki patba ki batre shabar ki balawan phai sha ka jela ki de ban pentep ya ka sarkar jela khnang ba ka sarkar kan yo ban pet bnya ya ki bat ban betha ha ki kumno bakin yada yalade na uni ukhyang jingpang ka sarkar kala penlong ru ya ka jingyalang kabinet haka arphol tarik minta ubenai ban keren shaphang ka jingpang coronavirus bat kumu bakalakta ya bun ki jela kari shwagani ka jingyalang Menteri rang ba du kari Narendra Modi ula penlong ya ka jingyalang bat ki Menteri rang ba ki jela kari barok away lingba ka video conference ban ya keren shaphang ka jingpen kre ban yale ya uni ukhyang jingpang habai jingkeren hakilat pathai khubor hadien ka jingyalang Menteri rang ba ka jela Meghalaya Konrad Sangma ula ong ba ka jingpang coronavirus hakari kalanang kiu hadu arspa persen hakini ki shiposni ki balalen bat 100% ki badan ya kani ka jingpang ki dai ki badang wan phai nawari ka Indian Council of Medical Research ICMR kum shibenta banyale ya ka jingpang coronavirus kala ong babaro kinongpang kibayo ya ka jingpang ba jinjar ban ring bat penihar mensim bat kibayo pang shit bat jelho kide ban test ya ka jingpang coronavirus lani covid-19 ka ICMR kalau ongru bakinu kinu kibaya kendu ya kibayo ya kejingpang coronavirus kide ban test sila de shisin hapading san bat khat sausni hadin baki ya kendu bat kinongpang
bor bahkli ka biomedical research kila khamle ting e man ai kila jingeda na ka jing sapriang ukhinyang jing pang coronavirus namar ka jing kiustat jong ki bayo ekani ka jing pang hakani ka tayo balalet kani ka khubor ka wanjupi na ko All India Radio Shala ka Indian Railways kalale ting e mante lakam ya ka jing sapriang ukhinyang jing pang coronavirus la shemi kilat jing yada habaro ki benta jong ka Indian Railways kala pensange shwa shipor ya ki rel ki bakit iki nonglet nongwan bat ya ki rel ki balet shujngai la pensange ru ya ki rel ki bayat nadu kapor shiteng sinya minne hadu kapor shipho baje shibit gamit la pensange ru ya kumba khalai spa teli ki rel ki bakit ya ki shiti bat ki wede ki jing donkam ki bathung banyat nadu kapor saw baje minne ka step hadu shipho baje shibit gamit layo jingtem bakumba arspa prapulainut kinong India kilayo ya ka jingpang coronavirus lani COVID-19 haba ai jingkren shakilat pathai khubor ha New Delhi u Joint Secretary jangkatanat gakwat gakya Ulav Agarwal ula ong ba on pentrekam sakumba shispa khatwaitili kilap hakaleng kari nadu mentakasni ula ongru baki patba ki debantas ya ka jingpang coronavirus katkum ka jingpen bet renti ula ongru balayo ban pet benya hadu nyo hajarut ki brio ki balaya kendu ya ki bayo ya ka jingpang coronavirus u Agarwal ula ajing tepru ba mentakasni on wanra sa arspa henripo armut kinong India ki badan harum ula ongru bakatanat gakwat gakya kan ai jehikai shapang ka jing yada na ka jingpang coronavirus haki shi hajatali ki jaka lingba ka video conference kamaurin keneng blong kalayo ban penlong ya ke program ai jehikai shapang ka jingpang coronavirus bat kunu ban yada yalade na kani ka jingpang hakani ka program layawan ban shimenta daki rangba shnong kamaurin keneng blong hakaba kilayo jing hikai kumno ban that kti bat kilayo jing tipru bakhambnya shapang ka jingpang coronavirus bat kumno ban yada yalade na kani ka jingpang kirangba shnong kilala banra ikini ki jing tip jongki shala ki shnong khnang ba ki nong shong shnong kinyo jing tip kumno banya dai la de na ka jing sapriang kani ka jing pang ka sarkar Meghalaya kalamaham ya ki nongde jingde ki bashim kabu da ka badiram ya ki marbam bat ki tiar kitar hapo ka jela u Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Minister u James Sangma ula ong baka sarkar Meghalaya kalayo jingtim baka jingkhang ya ki yo ki han bat ki dukan kum kalat jingyada na ka jingpang coronavirus kala penlong ya katu katne ki rioshim kabu ki badiram ya ki marbam bat ki tiar kitar ula ong ba an penshitam ting e ya kinu ki bashim kabu da ka badiram ya ki mar ki mata ban penkut ya ka khubor sa sisimpan kimat bakongsan Menteri Rangbado Kari Narendra Modi ula penbena patba ban pentrekam ya ka janata curfew ka balong ka curfew patba bakhat sa kunta ka balas dang nadu hinyo baji menta ka step ha ka lenggari Menteri Rangba ka jela u Konrad Sangma ula kentu ki patba jela bakim dei ban sung kulmar halor ka jingkhang ki dukan bat ki yo ki han da ka bapentikna ba anam dan ka jingduna ki marbam ha ka jela ka Indian Railways kalale ting e mante lakam ya ka jing sapriang ukhyang jingpang coronavirus da ka bapinsange कुछ अच्छाई निकलती प्रतीत होती है तो वो केवल थोड़े समय के लिए रहती है पर जो बुराई पैदा होती है